ba kine ki social media kan long kaba pynkmen ïa ki. Bad ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew kin ong ba ka nongjngi ka la start mynta, ym dei shuh kum mynshuwa ban ong ban leit ai 5000, 10,000, ban ai kit, ban ai jingbam, ban ai kata ka jingkhawai. Nangne shakhmat ko ki paidbah, lada don ba tyrwa ong khublei shibun, hynrei ka vote te ha u Prah. Te mynta ha kane ka por ngan khot lang ïa phi ba ngin ïa pyrta ïa daw ïa kane ka symbol jong u Prah. Ngin ïa pyrta ar, lai sien lai wat. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ban bem kine ki paralok kiba ïa lehse phi wan ban peit kai ïa ngi. Hynrei nga ong ïa phi ki paidbah, kane ka jingwan ka jong ngi ka Voice of the People Party, ym dei ba ngi wan ban ïa peit kai, hynrei ngi wan ban ïasnoh kti lang bad ka Voice of the People Party, pyrshah ïa ka thma bamsap, pyrshah ïa ka jingduk, pyrshah ïa ka leh bor, ïa ka leh thombor, ïa ka leh shiliang khmat. Kine ki dei ki thma kiba ha khmat eh kaba ka Voice of the People Party ka wer bad ka khot ïa phi ïa kaba phin ïasnoh kti lang. Nga tharai ym don u bym kwah ïa kaban u weng ïa ka bamsap hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Wat la ka sorkar ka koh ïa i Bah Ardent, ka ong, ko Bah Ardent, to pynshisha ïa ka jingkynnoh bamsap ka jong phi. Namar ki tip ba u dei tang u MLA. Ki koh, ki pan ïa ka sabut ba ngin pynshisha ïa ka bamsap. Ngi ong kylli seh na u Amit Shah, u Home Minister jong ka ri India, uba wan hapoh ka jylla ka jong ngi, u nongïalam jong ka BJP, u ong ba ka jylla Meghalaya kaba bamsap eh. Hato ki nud ban kylli? Mynta pat pleng ka NPP ka la long ka BJP. Dei ne ym dei paidbah? Ngim kwah ba ka niam ka rukom, ka jingleh niam ka jong ngi, ka jingshakri, ka jingmane Blei ka jong ngi kan shah ktah lyngba ka jingwan, ka jingleh arsap, ka jingmih jong kine ki suki suri kum sne langbrot kiba kup ïa kane ka dur langbrot kaba hapoh jong ki pat ka don ïa ka mynsiem suri. Ine i kane ka NPP ka la leh ïa kata. Ka la kren pynbieit ïa ngi u paidbah, hynrei shuwa ka election ka la ïateh lok bad ka BJP. Hato kam dei kane ka buit senti ban ïoh ban khñion ïa ngi u ri u ria? Ko ki paidbah, dei namar kata ka daw nga ong ïa kiwei pat kiba dang don ïa kane ka jingartatien, kiba dang ong em mynta te u Prah te ngi kwah hi ban kyrshan, te ba dang don ka Congress te, mynshuwa ka Congress ka don te ngi kham suk khyndiat. Nga ong ïa phi ki paidbah, lada ka Congress kam bakla, kane ka BJP kan ym ïoh ban synshar ïa ka ri India ka jong ngi. Ka la leh ka Congress Party, ka la leh bakla shikatdei eh. Dei namar kata ka daw ka ïoh lad kane ka BJP ban synshar bad ngi la long kumne kumba ngi long. Te sa shisien nga khot nga wer ïa phi, wat don kata ka mynsiem kaba nga, oh nga te nga ju long Congress, oh nga long NPP, nga long UDP. Hynrei ha kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat, pyrshah ïa kane ka jingduk, ngi khot lang ngi wer ïa phi. Ngin klet noh ïa kita kine ki jingsngew party ki jong ngi, hynrei ngin ïasnoh kti lang bad ka Voice of the People Party nangne shakhmat. Te ngin ïa pyrta sa shisien namar ki dang don ki bym pat sngew ïoh bor, hynrei ïoh lehse phin ïarah sa shisien ban pynmih ïa kata ka sur kaba jam tad haduh ban da poi ha shkor jong Ma Coming. Ba un tip ba hapoh Nongthymmai u paidbah u dei nongtrei jong u Prah. Dei ne ym dei? Ngin ïa pyrta sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi.